India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Hakajing penpah ka bagong san u officer barim ka CIA u John Kiriaku ula ong ba unong seng jong ka Al-Qaeda u Osama bin Laden u badai ule no blatwet jor halor gajing thumbor bashar ke United States haka khatwei tarik unailor arjarwe ula lightpet na ki jakalum tora bora da kabar ya melade kum ka kanthai haka jingkren bat kalat pathai kubor ukiria ku ubala don haka CIA la khatsan sinam bat ubala deiru uhe jongki kamya kun persale no jongka CIA Pakistan ula ongro bakim tiap ba unong penkelak tin naka benta uhe sipai jongka Central Commands haka jing shisha udei unong trey ka Al-Qaeda ubala yo rung tu hapo ka kenhun sipai US pikan mau ngila apalat shibna shwa bengin sedang benter bom ya ka Afghanistan ngila persang banle ya ka bangi tmu ngila persang ban om ailat baka jing sngeo kan pendom ya ka jing bisa jongi bat ngila ap shibnai hadu bangin dayo ya ka jing pen kre ka bapiang hakathan dangta ngila sedang benter ya ki ketem jong ka Al-Qaeda bat khambun sen ka jaka jong ki pasto hakathan shati bat kathan mingi jong ka Afghanistan nginget baha ubnai nailur arajarwe bangila yo ban kirkut yo Osama bin Laden bat yakino yalam ka Al-Qaeda hakjaka lum tora bora ula ong ngim syam latip ba unong penkelak tina ka benta unong yalam jongka Central Commands hakajing shisha ude unong trade jongka Al-Qaeda ubala yo ban rong hapo ka kinhun sipai ka US bat kumta ngilatip bangila yo ban kirkut yo Bin Laden ngila ong ya u ban wan mi na ki jakalum bat ula ong lingba unong pan kelaktin hato phila ban yangi hadu ban dasai beneng ngi kwa ban pan kriya shwai ki kentai bat ki kena bat ngin sami na kane ka jaka ban pandam yaladi unong pan kelaktin ula ko ngu ya u General France ya kane ka jingmun Henry ka e ka balajia ha ka bakut kalong ba u Bin Laden ula riam yaladi kum ka kentai bat ula light pet hapdeng ka jing dum jong kamit lingba ka we ka truck pick up bat pet krat support Pakistan ula benram ula ong bahaba kasngi kalami hakapor mestap om syam na don manu manuru ki banwan mi na ki jakalum tora bora baro kila perkrat berkumta ngila hab ban penkria ya ka jingyale syaka Pakistan ukiria ko ula jubab ke jingkeli halor ka jingyo lat jong ki sipai US ban kirkut ya kilendo Al-Qaeda hakilum tora bora Afghanistan hadin ke jing syak thombor bashar ke belaja ka khandai lene khatwe ka bala penyap palat lai hajar ngut ki briu bat ka jingyo lat ka jongki ban perkrat support Pakistan